Bapinyo ia ki kubor baman lagas ni warklet ban subscribe ya kanai ke channel kana kicha. To kublai sa sen pat ngi pyang so bhai phi sakana ka channel jungi ka na kithiar. Te hakana ka por ka bameta ngi dan bat ka wei ka kanhun ka ba phila GE ya kini ki artist ma haka care channel ya ki video ki ba pher ki ba kila penmi mat ju upload haka care channel ki video ki ba pen phu samar khi yangi ma ki video comedy te boleh ditabe nga nga bakla yuk meda yuk berkekunjungan nga ya day klaim ya day kum dapat sudah berkekunjungan ngamut kuduk ikasin kle tangba nga bakla deh laptop memang dah itu kunjung ikut hebat ibak kerau ada pi itu mau email beripa tangba wade tu mau ke ba nga sulit rai kum lagi kimi pa midang lek rai apa milak nang yang laksam lah nga shoot tes jalan teh mibela mitra yuk kasih nga jatuh klintiar magasngil ngapun ngamsuk nalere MM tate pila dukam persaya nga ngamtrek kan persahiro kum memang kapor ke syang hanga ke kemi ngaru ngadan teh kabar kiau oh kapor ayu medara kekunjungan kakun jong pi samla teh jonga kublai sibon ya kapor jong phi barak kum ka tim jong kana ka care channel but ai kublai ru ya iba care mo iba la yalam yangi but iba la ya kenduk ru bat ka genhun jongi menta kasngi bat deling ba jong phi ngi la yo ya kalat ban ya kenduk ya kini ki artis jong phi kadai ka bangi la kwa ala khamslam banwan man ya kenduk ya phi namar ngi ju e phi tang ha ki video andre ngem paju ya kenduk mar khmat ko bai kenduk menta kasngi dan de gasin ka baningkong kulisi bon ya phi wa phila plai por te phila ban ya thu ya ki gerteng jong phi ma iwe pe iwe ka gerteng jonga kadai endurable langte ka gerteng jonga kadai sonita karturnya kerteng jonga pat dari all bestar lang teh mengapat dari Mbak Carmen Karija. Lusibon ni kitu kijipan itu jong pi ki gerteng jong pi mah te ngi poi jaka menta ka bangi kum ka channel ngi kwa te kumbangi la ju e ha ka YouTube channel mah jong i ba care ki ba ila sha penmi ya kini ki video ki ba comedy lese ki video comedy ki ba ngi e pi ha ki YouTube channel ya pi nang ta ya ine bat ya baro ngi ilang te ngakwa ban kali na pi ningkong mah ka ka bala pelong ya pi bat kumno pila poi shaka banta ba pin ya shim banta hakiban ak ki video bat kane ka tim jong i ba ker ka banikong ngam don kata jing mut mo bangan ak lang bat I madok ngi sech khot hang nesnong te tang ba hak kasngi ba ngidan syuti bat hak taru ka deh tu ke por lockdown te ifun I madok yang kasngi on ba isu khot ba jangap on kwa shooting no ban ngim tak sing on toh nya si ong wit kemta te den hak tai ken ka por ngisa nang kam sedang syusyu ya kani lesibon ya pi pat ke kepala pelong ya pi ba pin ya shimanta la ne ma kasin ka baningkong ma naga ka daw ko pelong ya pi pin ya shimanta ban ya ak video yang ate dak khot hi imadu banwan ya aklang nekat bet kani katim tang kata ya pi pat kumno naga kepala pelong ya pi ba pin ya shimanta ma hakane ka kam ak video ngi pi kamlong komedi ya gitu ki video so tenat sibon ma te kepala pelong pat pi ya patte long kebetulan kon dari mandu iba lakot yang iban ak neketim ngipat ngapat merwe long amdon kita jemut bangan sa long ban ya ak lang mandu nomor ba tu ko por ba ko di mandu reka dai por daw hi
perlu data tip usyukot ngaruh kita kesapan su agro ngamdon relong tabal kho di mandu telong ta lampat ka mandu lo ida ayu lap pencipta hai ki penong pentha hai ki kenten penong ta ta su wan komedi ta ta boleh jual kumba pi ong menta pi ong ba phimda nang et na kumno pi ong de phimda yula dengi pa ak tu video ki ba pi ak ki ba pi asimenta de pi de ba kham tebet ngala banong kumta pi tebet ba te kuma pi apan pau menta ma de naga de ha ki tu ki por lockdown ki por bakhang snong de kadon kajing ya kontak bat i ba ker ba de i madu jong pi ba jong ine ma bat ya pi ru de ha ki tu ki por pi sedang ban ya simenta de yethu hangi khandiat ha kapor lane pidan am ya kata kajing sultanat ma kumbangi e ki video ki bala dap labun teli ki video ki ba la pelaj ha ka channel ka care channel pisngo kumno pisngo tanat lane kajing pembanse lane long ha kana gorkom napling jong pi we tamana manaro long ha kapor bangi sedang te ngim da long isu ya lek baik untuk ken handai handala hadin nang tu padeng long gila smotonat mo ban ya trelang bat i ker jongi tangkat tahi napling jong pi baro adai kum ki tim ma kum ka member jong kana ka tim hapo kana ka channel jong ker channel mano bakham danda e napling kine mano bakham danda e lane mano ki bakham syutia ma napling jong pi ki bakham kham nang kan ma ban samrki mano sarang jawab pi ini iba albas iba kam nam tu yang khot iba albas hai tikamut pi kham danda ba gen ha ka tu video de ngi pi ba pi kham ayu he kham danda he te la kanno tli ki video ki ba phila ju ya akma ngai pi bar laingot pi de ki member jong kana ka tim de la hadu menta kumba kanno tli napring jong pi we mana ban jubab labun hi try ngir ban khen ru mla syo ma labun ma kisriar ki ladon hi kisriar to ladon kipat te seki komedi labun a try la chunga deng la try la cross bet ya drupo sanai mama do tongin poi si ba ker ma te kumba kini ki member jong pi ki lapan pau kum tu ma de ha ka por ba dan kana ka khlam ka pakhang snong ma pila kontak e gine te ka epat ka bala pelong ya pi ba pin khot ya kini ki member jong ka tim jong pi ba kinwan ban ya sim banta ban ya ak video lang bat pi ha kana ka channel jong pi ke banang kong so man ai khop lai pi ma na ke tia te kum ka jing kali ki pi ba pi kali menta ma ka ha ka banang kong ka thong ka junga kalong bangan kan teu ya ngi samla ngi bahag ni por pementa kalong ka por ka bangi kerdo ki kam ki jam ka belakas ngir kunjo ngi ceju i ba ka jing ai mesim ma ki rurang ba wat haduk ka sorkaru ban ai mesim yangi kum ki kun samla ban yang hal jom kijat badai na kata kadau banga ngala persang ban yang hal jom kijat te ngai i ro i ki khna jong ka ne pusnong ki don ki badot sap hang kam aplem badai na kata kadau ngasim ya kene ke benta lane kene ke lenti ban kenteu lam ya ki na ha kene ke benta bat kalong ru lam nong bakade ke wei kalat ai kam ajam ya ki kun samla hojla dangi pai hai ke bor ke balal no mensuang adang hapor bang sedang badang le tang manga badikon henry martin wan ke klam kubet nasngau ba kade ke kabu na ke benta ke jongilang baro ha kitu ke por ngim yo so ban le che che ngi senong kendong ding dang la hi ban le chelum henry ba man kasngi badai ha kitu ke por ngasdang ban khot ya kiniki khna la ne kini samla bani simbenta la ne bani aki ya kini video warla labnong ba kade ke kam ke berit mo ke kam ke batang sipang kawai ke video kala ban simpor tang sikendai steng la ne arkantado ke baslem do henry ngiju ya platform ya kita benta don teng ha kita yo mo ngila ban sting ha kapor menbit don pade khabon hi ni sting ha kapor sejany namar ba ni kam ya kulit por
pi barok pi ya de na kan ka snong he de ne ka snong de pi dang le ayu nga em su shong yi me chan hi ai ma pi pat pi dang le ayu man mi ya man ta nga shong yi ma pi kunjuk bela baik kan bayok ne bela de pi tre be ha po snong de po snong pi ong ba don la bun tuli ki video ki ba phela ya simanta te ki video ki ba khadu e ha ki ne ki sngi ki bala dep manno pi upload lane ngan ai ngan tili ba ker ma manno pi upload last time ma ka video ka ba khadu Ke video ke bakado ke dai haka sni basau hak ni keteo baladap ala klet ka tarik adai ke dai haka si basau ampai haka handru tarik ki kumbakat no VOE la yo ang tu la yo cerai hakin ru phau tam nyo phau ajar kum ta te khandiat ngi kwa ban keli na phi ma kumba kini ki samla ki baju yashim banta bat phi ki video ki ba phi ju pha te hakabi dei bat kini ki script ma hakabi dei kini ki script nang no phi o kini script hato dei ba phi tho la ne phi shu plan hi na la de la ki jimu prakhat jong phi ngaplan hi bat nga tho hi ya ki script barak kan kalong bang pen biang hi nadang sedang kidon em ki script le sema tik ting la da ai i madu jong phi ma i maker i baker ma kidon em ki ting ting ki script le se ki ba phim wan ra ban ak la ne phim kwa ar ken ban ak long le no da kom ne le da kom tai ma kidon em kum kita ki por em undan te kamut bakat ba i script i baker kamut phi ya menjur be ya kata dei te kumpangi ngi lap la ne kumpangi ju yo i la ne haki haka beri oh nyutrap hi mah bakini ki ting shop ki puran ki la stang ban kiu ba mah ha baro ki dong ki than le se kane kan de gawe na ki lat ai kam ai jam ya ki samla mah te haka bi de bat na kaliang jong phi kum u try ma la ne kum u nong yalam jong ya kane ka tim phi hatu phi sai siu ya kini ki artist jong phi la ne hakano kar kom phi sai ayu ki halor kata ada nak liang kajing seo mo kamla balong bang seo hak dos ngi na mata ko jongki hare kan ba ngang la man kamai kadang kamai khambun ta kemut labong ngasu ai baisa ai khambun ya kiro hare ladang kamai khendiat te ya kiro ngahapan ai khendiat namar kasyong kat kum ka jing yo ka jong te nga phai biang sha phi ki artist ma ka gajing poi jong phi ban ya shibanta bat ka kam ak film la ne ak video ma kan na ka e ka daw la polong ya phi hato de na ka daw ba phi kwa pisa la ne ka de na ka daw ba phi kwa ban pen pau ya ki sap ki ba phi don ai mano ru biang jebab nak len jo nga don ta ka ba nga kwa pisa ne kwa yu ndai ba long sotenat ba kibreo long nga daya chrum chane ki itho nga ki long ki kren lo bara mar ki om hana ngadon kata kasap ka yu tengaru nga susarong long susarong kata ba amde ba susarong basu kalau kata jing ba ki breo ki kren nga sotenat ba ki yerki de kedua lenti kumtama long seo kumtahe tito nga phai biang skini ki kente arngot ma ba ki senrang le se ki khamduna kam ki haying ma ki senrang khamduna kam ki kente pat ki khambun kam haying ma na hap sar hap lum hap lang ka ying ka sem hap pe ka ying ka sem te kumno phi pelai por pat ma phi sia arngot kumno phi pelai por ma lada i ba ke record phi ba nya shoot video kumta ma phi kumno phi opor ne ha kan kom phi pelai ya ka por ka ba corridor jong phi nala khadi baker te habu shwa ki kam sedin sawan lepat ndala dep shooting te nakaliang jong phi pat phi khmi lenti e ha ba phi wan ban ak video ba i ba ker lane phi kwa ban pen pau ki sap ki ba phi don kum ta hi ban pun pau ya ki sap ba ni dan te kum bangi i ki video ba fer mangi i ba baro hi na preng jong phi ki de ki ba don sap ba ha ka kam ak film te na preng jong phi la don em ki ba la leit ban ya shimanta ha ki film ma ha ki khasi film industry ki ba ki
जैसे कि बाकी की प्रोड्यूसर जंगी फिल्म kasi ba per ki la khot ya phi lengba ka jingi i jongki ha ki YouTube ba phi ak ki i phi bat ki khot ya phi la don am na pring jong phi kum ki artist ngate ngala ngala le shooting atau gue ke film ga rang long de ba ki khot reng i to ka badon ka condition ha mokhar muda mokhar de to ngi ngale tiếp mà sinh lên dỡ hi bạn lên ác từng lên ác xem răng lên ác và tăng spat thì ta cả film cái ta film răng kila pen mi kita film răng rồi lo kila pen iha mai răng ta ba biju pat mi re kan no ski phi shimanta ka film răng tăng si sngi phi ang ba kimpat play apo ka apo biju thì na pring jong phi pat kum ki kan thei ma phi la don ki bala khot ya phi la ne phi la julik teng ban yashimata ki khasi film industry kan te phi don em ga jingkwa pala sai singi la da ki director la ne ki producer ma jong ki film khasi ba pher apo ga jala ga jongi kin khot ya phi kwan em ba phin poi sakata ka level ma sakata ka kardan ba phin ya yo yashimata ha ki film kin pen i ha ki cinema ba he kum ha biju ba ha ki we ki jaka pi kwat nam pi tingi kermen mo la sai le singi ba pin poi saka thong but ni kermen ru ba ki nong sna film khasi la dei ki director la dei ki producer ru ya pai khmat lam shakini ki artist jongi ki badan keleng kabri unyu trap ki ba pen pau sisa ya ka sab ki ba kwa sisa ban keu haka jing em ki ling ba kini ki kam ak film ki joki tingin phai byang khaniat si ba ker haka na por te phila ban yathu yangi nadu manno phila stang ya kane ga channel but kumno la plong ye phi ba phinlum phanlang ya ki artist jong phi hapo kane ga snong but naka e ga daw la plong ye phi ba phinjit ya kini ki artist tang na po kane ga snong hakakam jong ka YouTube ngasdang nadu arjar khat phra da ka we ka kerteng jong ka channel ka khasi channel kong ai ka kerteng hanre snew book kata ka channel ngasdang ban yo ban monetize hanre ka snew na ndala snew kata ngale na da ka ker channel national da ka we ka channel ker channel bande hen hau arjar ndai haka arpunyo tarik jong banai Februari ba ngasdang ya ni ker channel je làm ông bà đây là cái đau bà thắc cái por mà ngọt đằng ban khót đi cái này cái nã bà cái những khót cái trong ai cái nã tăng năng này là bộ sinh mà nga hak tu cái por ngam padio ya cái bay nong là bộ YouTube mà và là cái lòng cái barit ro để là dengan khót na cái bana jengai là dengan perkat ngahap ban penbiang na cái bay kali cái bam cái đi karena kenang ta cái bay sengi rong haban penbiang nomor sin lawan ubreo na jengai kemut la lod sisngi badai na kata daw nga sim ya kata banta ya kata kabu ba ngan kentiu na kasnong la jong hi na mar ngi ba kidon ki khna ki ba la ni samla ki ba don ya kasap kapong ha kan ki banta bad dai na kata daw nga sa sim ya kan banta ba tang na snong la jong oj manta ki don bun ki wei ki ba na bar snong ki ba kwa ba ni aklang ha kan ki channel rengkat bat kini ki artis jonga han raya manta haduk menta ngampat siamiki te ko ba phi ong menta mo ba phi jet ya kini ki artist sang napo ne snong namar ba karang de hi ke jinge a we de ka financial ngilap nong kamta mo mar ba hapsiu ka bai kali hapsiu bai bam long ka sibon te na kaliang jong phi kum u balaya lam ya ka kanhun nengkong phi don jing mut la ne phi don jing thmu la sai la sisngi le se onda la dei ka por ba le se phila yo lat nang ne nang tai ma phin prakhat no da ka ba kham he le se kum ka kamshna film lengba ka production jong phi le se ta ka por pidon em kum ka ta ka jing thumu kata lay kalong ka bahak madu na ka banta ka junga kain kum unong elam nadu mensuang laju perkat kata hanrei ka ba sem jik yang kalong hakaliang ka bisa ka tengka mar ni wan kalong yang ka baduk borok ngi de ki baduk ma te ngim don ka pisa ka tengka oje kini ki video kembun lap nong bangi suya penut tang da ka bor met jong hanrei
ngim da penlut sepang kata kapisa tengkan nak kemata shooting ya kini ki short video. Ya kini kisngi ki bandang wan pindang peteng ne em ban penmi biang ya ki video komedi mah akan ka channel jumpi. Nadu mensua aku bang larai ya lade. Ba ngan kentiu ya kasap jong ki para samla ki kena. Te ngatrai wat hadu sujing ya pro nganam ino ya kene kam. So tanat sibon mah ya ka jingmut jongpi mah ya ka jing yu i jengai ke jongpi nak banta bar ka jing kermen ke jongpi ha ka jing em ke jongpi te ngapai biang sakini ki artis mah aki ngapai biang sakini ki artis ba pi don em ge ya ka jing mut lane ya ka jing thmu mah kumba ong mene kumba pilapin pau ba pi kwa ban lada yo lat mah lada yo lat ba na kiwe pat ki kinong sna film kasi ba kin ailat ya pi haki cinema te haki ni kisngi ki panangwan pindang pelait em ki por ki jong pi ba pin ya ak video yang ki video komedi hakan ga channel kumpangi GE na kapor sa kapor pelaj por pi pat kumna Ngaruh unjuk pi ba kham danda ba kham sutia tang tai da lu baker da khot sikot te haban siwan mà phi vật phi đằng qua nó em bằng bật tên biang lên đây phin sang nó cái này cái cầm bằng ạc film mà vậy vật iba ker dang kwai te song tanat sibun mà ya kapor ka ba kodor jong phi ha cái này kapor ka ba menta ha ka ba phila pelai por khnang bat ka channel ka jongi ngilawan nadu na jengai manwan ni kendu kerpang ya phi namar ngiu i ya phi ha ki video hapo ka ne ka channel hapo ka care channel ngi ba phi don sisa ya kata kasap but nakaliang jongi kum ka kedhun karena kitiaru ngi kitbok kitruang ya phi ba pinyo ekamet ka basai ka baklain but pinyai pindan kam hok ya kisap ki ba pidon khnang ba pinkio ha barok kiliang te syuah pin kut ngasku ahi ban kili sai we jing kili iba khadu mah kata kalong ba kumba ngiju tray la ngiju kta la ngile ikino kamro ngiju mat ya kijing kenol na ngiju mat ijing sakran ngiju mat ya kijing mah te haba fishim banta ban ak ikini ki video hato don em kiba keren ben phi la ne kiba aimen sim phi ngan kali sona phi ma ha ka jing siam chong ate ngam pat lap pat siam mo kita kiba keren ben kiba keren ayu hanrenga dang lap tang ya kiba ki ya ro mo ki ong ba nang kham tre shu kenya kata don kiba shu long kum ba keren kai kum to ki ong katu ko ba kum phi ka long kum ta reng ong ndala ak biang lai kham tam shu mo mai kata te ki aimen sim na em phi na ying te ngam te pra na man laki pe kitu ki video em ki shu ya paj ba kum to dai kim ong ba nang kham ak shu ne kum no dai ki shu palaj por be yang abom ba nganon ak video kum no ya phi pat kum no don em ki ba aimen sim la ne ki ba pendu men sim ya phi haba phi banta ban ak video ki don ki ba aimen sim ki ba pendu men sim pat em dan nanta ya phi pat kum no ta ki ba penduk musim long ki prasnang ki shu nga sotu ala de bagi shu kern kai ki shu beng kum to long ki bah ki sotanat nga mo ngaru nga sotanat ki shu ya kern kai kum to ke ji keren kai long ki ai men sim ya nga prasnang prathau perlok bana jangan bana jan ro kat ki ba yu iya Facebook na yung to ki ai ki ya ro ki kata kamut ba ki ba bun hi ki de ki ba aimen sim phi sotanat sibun mo ba ki parlok snong prok thau ki aimen sim phi te sakniat ng phai bang si ba ker ma sho bangin penkut ya ka jinga kren jongi bat phi menta haka jinga len ti jong phi mo kita ki jinge ki ba philap pan pau ki de ba phim paddan ya ka bisa ka ba biang ban thit ya ki tiar gitar la ne man penmiru la ka jong ka production man snai ki film te ki jinge nalor kita kalong kumba ngakili kini ki artis ba saidon hi mo haka jing em jing ki breu ba ki ba aimen sim ki ba penduk men sim te pijumat em ya kum kita hak jing ya jukti jonga ya kan ke kam ngelap sibun ya ki perlok kan ki parasnong perthau ya ki breu ba ngai kendu halanti dan ki ba banya ngamla balan kata hanrai khambun hi ki ba aimen sim ki ba ong nang ya chaprang ya kan ke kam te kumbang larai nadu mensua ba nganuk snap bi ki jing
oj wala sibun kijinge nak benta kan kalenti henrai ngelarai bang nganom snap kita namar ngara trang dik ban poi sia kata katong kabang ngara tumi te kubli sibun ya kapor ka ba kodor jong phi ma ya phi barok khaj ba phila plai por bat ngi ka channel jungi ka na kithiar te ngi kitbok e phi ba phina ya saya khlain ba phina ya pinan kam hok ya kasap ka ba phidan bat le baru haki ne senang don ki ba pule hane amate ngala ta te ngi kitbok ri ya i mevan ma iba imdon lang ha kane ka por ka ba meta namar ba ilale ya le kaibol te ngi kitbok ru ya i mevan but pisham kumna but i mevan pat ha kajing ya ak video bat ingal ka kali menemo ka kajing ya dai jong pi bat umevan ha ka por ba pi ya shoot ya ki video kan iwe na pring jong pi iba kham tebit ban long ban ak ma nak ke channel ngai iba ide miwan nomor miwan no idang khana ma teng dalam mi kum to bang shoot ila tham thia long da ong ik tai pamiwan ma da ong ak lo la yam mai te tamba long da de hap ngai ik pa te la shoot kum tu yam tamba ka dur jong upat long ka imi thu re ba yam ne irki ikumba ukmen usukmen bai te ban ak video ro te menta ba imewan imdon piamis nam ya imewan pa namai lali le kaibol tama te piamis nam ya mewan yamis te parlok bara katu ngila poi syaka bakut hakane ya kane jing ya keren jongi bat ki member jong ka tim jongi ba care ma ka care channel te kumba kini kila ya penpau lagi jong ki jing lap jong ki jing syam ke jong ki jing mat ke jong ki te ngiru nakaliang kum ka channel ngi aimen sim ya kini ki artis kum juru ya pi kum utrai jong ka channel bat unong ya lam ya kane ka tim ba pindang yai ki usap perang ha ki sap ki ba pidan but nakaliang ka channel jungi ngi so ban ai kubleiru ya pi barok ki ba page ya ka program jungi ka ba meta ngi kimilenti ba pindang ai ya ka jing krishan ya kini ki artis jungi ka kumjuru ya ka care channel bat kumjuru ya ki paradok pastam jungi ki badan keleng ka bri new trap kumbangi yu ihi haki social media ba per leng ba ki youtube ka dei ka way na ka platform ka ba biang ban pen pau ya ki sap bat kumjuru ban kamai namar ba hoi wala dangila biang ki jingdang jingsat andre lada ngimdon kamdon jam kasem jinge adu kata andre lengba ka jingdon jo ka youtube kala ai sibun ka jing mentoi ya yangi ki ba klam jam le se badan hapring ki jinge dang yai krishan ya kana ka channel ka care channel dang ai ka support jong phi ya kana ki artist jong kana ka care channel kumju ya kana ki thiar kublei sibun kublei sia jarngo